khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka music video kaba la ai kyrteng Kular, ba la pynmih da u Bah Dayapher Bha Lamare, yn pyllait paidbah ha ka 12 tarik u bnai Lber ha ka por 7 baje janmiet ha ka YouTube channel Luti Ksiar Production. Ïa kane ka jingrwai la rwai da u Ram Suchiang bad ka Sunita Kyndait. Bad ki nongïashim bynta ki long ka Barilang Pyngrope kum ka Puron bad u Sami Passah kum u Tyngshong. La ringdur ïa kane ka music video ha ki jaka ba paw ka ilaka Narpuh, kum ha Wahlukha, Khadum, Chimpi Waterfall, Sonapyrdi, nalor kiwei kiwei ki jaka kum shi bynta ban khring ïa ki paidbah sha ki kam jngohkai pyrthei bad ban kyntiew ruh ïa ka kam jngohkai pyrthei kiba don ha ka thaiñ ilaka Narpuh. Ba ïeit tang kawei u kwah ban ong, phi la biang lut na dong sha dong. Katno ïa phi nga sngew sarong, jingïeit ba shisha. Pyrthei ïa nga u Fasten Bon Phawa, chnong ïa nga na Samcham. Kyrpad ïa phi ki paidbah, to daw em ka music video ïong i, daw pyllait i ha kane ka 12 tarik bnai ïong uni u bnai. Ka pyrthei ïong kane ka music video to ka Kular ba daw pyllait i ha ka Luti Ksiar Production. Te kwah pan ïa phi ka jingkyrchan, ïoh sngewbha phi view, share, like ïa kane ka video ïong i, khnang ba ïoh mynsiem shuh shuh i pynmih na shakhmat. Kam la ju pynmih, khnang ba ïoh nang ïoh shuh shuh i pynmih na wa dang ïoh suk shuh shuh na shakhmat. Dei te donhi, khublei shibun. Ka kyrteng jong nga Dayapher Bha Lamare, shnong jong nga na Sonapyrdi, East Jaintia Hills District. Ngi la pynmih ïa ka music video kaba kyrteng ka Kular. Ka producer dei ma nga hi. Ngi la ring ïa kane ka music video sha thaiñ jong ngi, khamtam ha shnong jong ngi ha Wahlukha, Sonapyrdi, bad ha Khadum, nangta ha Chimpi Fall ha shnong Khadum. Ka daw ba ngi pynmih ïa kane ka music video ka long na ka bynta ban pyni sha ka pyrthei ïa ki jaka kiba itynnad, khamtam ha shnong jong ngi, sha thaiñ jong ngi, ha thaiñ Narpuh, khamtam ïa ka Wahlukha ruh, kaba mynta la itynnad bha ïa ka jinglong jingman jingkhuid jong ka. Kumta ngi kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi, sngewbha kyrchan ïa ngi lyngba kane ka music video da kaba peit, da kaba share sha ki paralok jong phi, khnang ba ngin ïoh ka jingkyrchan. Kumta ngi kyrpad ïa phi baroh sngewbha ban kyrchan ïa ngi lyngba kane ka music video. Ngi ngeit skhem lyngba kane ka music video kaba ngi shna, kaba kyrteng ka Kular, kaba ngin sa release ha 12 tarik, kan sa long kaba jop bad nangta bun ki tourist ruh kin wan sha thaiñ jong ngi, khamtam sha Wahlukha. Mynta ngi promote bha ïa kane ka jaka kum kawei ka tourist destination hapoh East Jaintia Hills. Shibun ïa phi baroh, nga pyrtuit ïa u Sami Passah, shong sah ha Jowai. Shuwa u klam ïa bha ine i sur Kular, kwah u ai khublei shuwa ïa u director Vicky Garot, wa ïa u producer Ma Daya Lamare. Te ine i sur Kular u mih i ha ka channel Luti Ksiar Production, ïong u Ma Fasten Phawa. Te ïa phi la YouTube te subscribe wan ïa ka channel ïong u leh. Te kwah u ong ïa phi u ta wa jingchem ïong nga wa la ïak ïa ine i sur ta dei sñiawsuk tang hi. Ta wa waroh ki bru wa khreh lang i leh shu sñiawsuk hi, shu thliang u klam. Nto ïa u pynat, nto ïa u chrai, te wa ine i sur leh la shoot ïa ki haitai ha Wahlukha, wa East Jaintia Hills. Wa u miat hai thaw. Wa phi leh ïa phi u lai kam wa lai explore phi ma, kam wa lai phi ïong tourism ma tu ïa lai peit ki. Te dap i na, tai na Wahlukha lai i cha, ta cha Khadum. Hapoh Khadum wan em katu ka falls, ka Chimpi Falls. Te la miat hai thaw, ïa do ïoh phi ine i video do mih. Te sñiawbha lai an peit ba lane, te lai peit ine i thaw, te thaw dang bun i pem ïoh phi ïoh. Te pynkut ine i sur ïong i haitai ha ka San Mala ha restaurant haitai ha Khliehriat. Ba ïoh phi waroh i jait i bam ïong vegetarian tu. Te lai mat lai bam an sa ba. Te wei wa kwah ong wa ta wa waroh ine i lai duh i sah i duh i te waroh dei u sñiawsuk nan hi mem i wi wat leh wa ong wa ta wa sñiaw sih namar ym em sñiaw bang ïa i lai namar tang wa baroh ki briew khreh lang leh suk sñiaw suk hi. Te dei te dang hi khublei shibun. Mar shen ïohi ïa phi mynsiem ka kyndit, ïa duh ba bhabriew kum per syntiew ka tbit. Ba ïeit to wan ha syndah jong nga, tang bad phi ko ba ïeit baroh shirta. Ba ïeit